Ki nongshit jasngi hapoh ka lama jong ka All Jaintia Midday Meal Workers Union ha kane ka sngi Saitjaiñ ki la lum biang ïa ka jingïalang ha Dorbar Hall jong ka Dulong ha Jowai ban ïakren ha kaba ïadei bad ki jingeh kiba ki ïakynduh naba ka sorkar haduh mynta kam pat shym la sngap ïa ki jingdawa jong ki. Kitei ki nongshit jasngi ki la wan ruh na East Khasi Hills bad ki la pynrem jur ïa ka jingkren jong u Myntri ka sorkar jylla u Ma Kyrmen Shylla, uba la pyntip ba ka sorkar kam don pisa ban siew ïa ka bainong bad kane ka la pyndiaw shisha ïa ki kum ki nongshit jasngi kiba don ha kylleng ki skul ka jylla. Kawei ka longkmie kaba la tip kum ka Kong Lamjingeh Lapasam kaba dei ruh ka General Secretary jong ka All Jaintia Midday Meal Workers Union, Laskeiñ C&RD Block, ka la ong tang ha ka dor kaba 1000 tyngka yn ym lah ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem bad ka sorkar ka la dei ban kyrshan lem ïa kane ka jingdawa ban kyntiew bainong noh na ka 1000 tyngka sha ka 5000 tyngka bad kumjuh na ka 10 bnai sha ka 12 bnai ha ka shi snem. Na ka liang jong u Ma Kro L Pariat, uba long kum u nongai buit jong ki nongshit jasngi ha ka jylla, u la pynrem jur ïa katei ka jingkren u MLA Ma Kyrmen Shylla, u la ong ba kum u Myntri ba dei peit ïa ka tnat Social Welfare ka jylla um dei satia ban pynmih ïa kitei ki kyntien namar u khlem peit ïa ka tnat pule puthi bad ïa ka pla tyngka jong ka sorkar jylla. Da kaba pynshai shuh shuh u Ma Pariat u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la ai tang 100 tyngka ha ka shi bnai, katba 900 tyngka la siew na ka Ministry ka tnat pule puthi jong ka Midday Meal Scheme jong ka sorkar kmie kaba long baroh 1000 tyngka. U la ong lada ka sorkar jylla ka don ka mon, ki lah ban pynkiew ïa katei ka bainong jong ki nongshit jasngi ha baroh kawei ka jylla ha ryngkat ka jingïatreilang naduh u Myntri Rangbah bad u Myntri ka tnat pule puthi. Ki nongshit ja shkor waroh hi kawei ïong ka Jaintia, All Jaintia Midday Meal, bad u leh u em hapoh ka Meghalaya hi waroh kawei. Ïeng ïoh hini, wym toh ri pyrchah o, lane ym toh u klam o, pynmong o, ïa ki kyntien ko ïoh i ka khubor na u Ma Kyrmen Shylla wa klam u ïa kine ki kyntien ha kine ki sngi ko da dep. Mar syn ïoh kine ki khubor, i kam ki kynthai lane i ki nongshit ja shkor, kiwa da ïang i ka khubor na ka sorkar bei, kiwa ïarap kiwa i katkam ka jingboh yong i hapoh ka 10 tarik. Ïoh luti ka khubor ko bang ko thiang u e ka sorkar ïa i. Wa toh chi katto da sñiaw ba ki u pynbna i, wa la kyrpad i, wa la kang i, wa chah chitom i, ini jingeh yong i ki chat ja shkor, khamtam i ki man bei i ki kynthai. Hynrei ïoh khubor pynban i wa uwei u minister wa mayaw yong i la kan ka thaiñ yong i hi pynmih u kam kini ki ktien, klam u kam to ki ktien ko mynyi ka sorkar u chna poisa lane u pynku nong i ki nongchat ja shkor. Kani dong ko i ka mynsiem yong i, wa toh kam da tip ba i waroh kawi ka jylla, wa toh u Ma Kyrmen Shylla, wa pait i ki kynthai, wa pait i ki khynnah, wa tip ïa kata ka jingeh yong i ki kynthai, khamtam i ki man bei ki pynbiang ïa ka yung ka sem, i ki man bei ki hem ïa khia ïa kata ka long bru man bru, kam kawi na ka kynthai ki wa pait u pynbiang pyndap, kam ong ka ktien ki kynthai ki man bei. Bha i yung chong ha ka bei. I ki kynthai, lada ym ïoh i pynbiang lymbiang i ja ha khiew, lada ym ïoh i pynbiang i ki khon yong i, ïoh pa ki khon yong i, man ka yung ka sem ko piah ko pra. Hynrei da ïoh pynbiang i ïa ki da kane ka 1000, ki jingeh yong i na dong cha dong, mynyi i ka pyndap ïa kane ka 1000. Kat da kam te sñiaw mong bha i kam ki kynthai tang shu tip ïa kane ka khubor. Wa kalam u ma kam ini ktien, wym poi pyrkhat i, i ktien i wa kalam i kam ni. Kat da kam te kyrpad i ïa phi kam u minister u mayaw yong i, sñiaw bha. Ïarap biu i, ïa u poi kane ka khubor yong i, da wa kyrchan yong phi u poi ko cha u Prime Minister, cha u Chief Minister, ïoh lehse lyngba ki ktien ki wa phi hi, wa kyrchan lang phi wa i, ïoh man i, ki wa ïoh ïa kata ka jingjop, lane ïoh ïa ka sorkar u shu katkam ka jingkwah ka yong i. Kwah de i. Jingmut kur ngi ai khublei ïa ki ne ki kum na ka All Jaintia, bad kumjuh i Bah Pariat ruh la khot sngewbha ïa ngi. Ngi dap da ka jingkmen bad ngi ruh ngi dawa ïa kata ka, na ka 1000 ngi dawa ïa ka 5000 ba ngin ïoh. Namar ngi kynthei ngi long ba pyndap ïa ka ïing ka sem baroh kawei hi ruh. Da la ngi ïoh kata 5000 da ngi long jingeh ban pyndap ïa ka ïing ka sem, ki khun ki ksiew. Kumta hi jing na ka liang ka jingdonkam baroh kawei ka ïing. Tang dei ine i kyntien ba khyndiat. Ïa ka All Jaintia Midday Meal Workers Union, nga kam u nongkyrchan, nong-e buit e bor ïa kane ka seng. Ka pynpaw ha kane ka por, ïatoh wa i klam ïong u Ma Kyrmen Shylla, uba u minister uba peit ïa ka social welfare. Kamjooh i leh uba peit na bynta i bha i miat ïong ki manbei ki kynthai wa ki khynnah ha Meghalaya. Te kine ki kyntien kiwa klam ha kine ki sngi ïoh i lyngba ki khubor wa da mih ha Shillong Times, wa ong wa toh wa ym ïoh pynmih, ym ïoh pynku ïa ka honorarium ïong ki midday meal cook na ka 1000 tyngka kiwa e katne shi bnai sha ka 5000 tyngka, neidaw wa ym em poisa ka sorkar Meghalaya. Te na liang ïong i kwah u pyntip pynche ïa ine wa ka poisa na ka sorkar Meghalaya ka e ka toh 100 tyngka don ha ka shi bnai. Katwa 900 wan ha ka shi bnai da su lyngba ka ministry ïong ka education, ïong ka midday meal scheme. Te ha ka shi bnai man ka 1000 tyngka. Neite daw man ine i klam ïong minister, tip i wym tip u namo, i wym tip wa riew, wa ka sorkar Meghalaya kam ïoh ko su waroh kata 1000 tyngka shi bnai. Ka duh 100 tyngka don ha ka shi bnai, su ko ïa waroh ki midday meal cook kiwa em hapoh Meghalaya. Te kata toh wan ko katkam ka ratio, ka share, kawa 90 na ka sorkar India, wa 10 na ka sorkar Meghalaya. Kane lai ka waroh kawi ka North East state. Te ka midday meal scheme la lai ka da kata ka share. Te neite daw man ine i klam ïong minister wa dang ïoh ruti, wa dang ïoh ruti na liang ïong i ka All Jaintia Midday Meal Workers Union. Wa u e bor e mynsiem, wa toh wa 97 na ka 100 ki nongchet ja sngi ïa ki khynnah skul ha jylla Meghalaya toh ki manbei wa ki kynthai. I klam ïong u ktah ko ïa waroh. Iwa klam jyndat ïong u. Te neite daw man ha ïatoh wa ine i kyntien iwa klam Ma Kyrmen, mat ym em ïoh luti. Wa toh iwa ïoh luti na u toh u klam na bynta u bha u miat. Wa toh kine ki manbei, kine ki kynthai kiwa em Meghalaya, lyngba kiwa chet ja sngi ïa ki khynnah skul, toh ki em ki bynta ïong ka Meghalaya, ki nongshong shnong ïong ka Meghalaya, kiwa ïaleh ka mon chet ja iwa bang tam na bynta ki khynnah skul. Chet nang khlaiñ ki khynnah, ïoh nang khlaiñ ka enrollment hapoh ki skul kiwa em ha Meghalaya. Te kata toh ka kwah u pynche halor ine, khnang wa u minister u ïong i ïoh chiew ïa ine i jingsakhiat. Wa lada toh u pynku ki ka honorarium na ka 100 tyngka, ka sorkar Meghalaya ïeh ka pynku ha ka shi bnai. Te lada pynku ka haduh 1000 tyngka ha ka shi bnai la, na ka 100 la, ka sorkar Meghalaya ym ktah re ka ïa ka. Lada ka sorkar, lada u minister ka u ïong ka education, wa juh i por u chief minister wa peit ïa ka finance, wa u Ma Kyrmen wa peit ïa ki manbei ki khynnah, em i mon ki, la em ki political will, ïeh ki pynku ïa ine. Te kata toh ka kwah u pynche ha juh i por na liang ïong i ka All Jaintia Midday Meal Workers Union, iwa klam i na bynta ki nongchet ja sngi ha waroh kawi ka jylla Meghalaya.